U Swami Avimukteshwaranand Saraswati un wan hiar da ka liengsuiñ lashai ka 28 tarik u Nailur 2024 ha Umroi ha ka por 12 baje mynsngi. Haba pynthikna ïa kane, u Shailendra Yugraj Sarkar uba dei u National Media Coordinator Jagat Guru Shankaracharya Ji Maharaj u la ong ba kane ka jingwan ïuh kjat u Swami un sih lama masi bad ban dawa ban pynlong ïa ka masi kum ka kmie ka ri India ha kaba yn khang ban bam bad ban pynïap ïa ka. Lah ban kdew ba ki seng bhalang bapher bapher ki la pynkhreh ban pyrshah jur ïa kane ka jingwan u Swami lashai bad ki la byrthen ban ym ailad satia ba un sih lama ne pynlong kano kano ka program. Mynta ka sngi u Swami u la shah beh noh na Aizawl ka Mizoram hadien ba u la leit ïuh kjat ha katei ka jylla na bynta kajuh ka jingthmu. Hynnin ka sngi u la leit phai noh na ka liengsuiñ ha Nagaland bad Arunachal hadien ba ki seng ki samla pule ki la pyrshah ïa kane ka jingthmu jong u.